Nakaliang ka kun prangsngi email channel kawi naka YouTube channel ka balayo ban pelai ja kawi ka music video ka balai ka teng bai. Bala shibanta da ka jidit ling do kum kapuran once and share kriam bat Leonardo lamen kum kiting shop. Ya kan nega jingruai larwai da Leonardo lamen. Ya ka editing kamera direct dale da unabasan marbanyang. Nakaliang ka ne ka kanhun kalapan ka jing kershan nagi pajba. Kumbala kershan ya ki wipat ki video jingruai kasi. Bat la yathu susu ba kinong shimbanta nadu unong ruai bat kinong ak kitang dei kasin ka baningkong kumta kidon kam ya ga jing kershan nagi paiba knam kinang la on kiu shaprang.